U MLA Kamauhati ubak Charles Marngar ulakular bakum unong mikmat kathan udonnya kajing angnut ban penkelar dor ya kapung yam kum ka na ki jaka jungo kai perthei kaban kering ya ki nongwan sangkai na keleng. Ya kani u MLA ulapan pau ha kasantrik no pra hadian kajing ple pat ba ya katamasa Amur Falcon ha tenam Ribhai District. Hadian kani u MLA haringkat kajingadan lang u MLA ka sning u Dr. Celestine Lingdo but u Deputy Commissioner ka Ribhai District u Abhilash Baranwal kilale jurip ya ki saudong saukun jong kapung yam kapadan kajingkerman ban long ka na ki jaka jungok kai perthei. Haba a jingkran ha kan ka jingle jurip uba Charles ulaong ba udon ya ka jing angnut ban pelong ya ki katu kan ki benta jong kapung yam ban pelong kum ka jaka ridok kha bat ru kum ka na ki jaka ban pelong ya ki jingking liang. Ulaong ru ba ki don buon teli ki jaka ki ba itnat hakis nong ba per hapo Mauhati constituency ki bala ban pelong kum ki jaka jungok kai perthei. Kidon ki jaka ki ba itenan bat ki ba don ru ya ki jingya thu khana pateng bat kumta halor kan ka nongrim ngadon ya ka jing angnut ban kentiu ya ka than Mauhati khnang bakan la ban kiu ha ki kam jungo kai perthei bat bakan long ru kum ka lat ai kam ai jam ya ki khun samla bat ya ki nong shong snong jong ka than ula benram. Te ngilawan pe ye gani kawa ringkat bat ki nongkit kam jong ka grup hanglang tourism promoting society hakaba ngidon gajing temu ban penlong ye gani kawa kum ka fish sanctuary tiga wa ka ba itanat pi ijal ga jong ki khamat sesiliang kadon gasnong bersik sesiliang gadon gasnong maurthot bat hakani kawa pi gajing khuj jong gani kawa nangta kabaan nangta ngi iba gajing he jong gani ka thoi hangni kebala dang iyo ban bu tang da kini ki ling ke baret ro mah kelalong kawai ke jaka jengok kai ke itenan te gejing pelong ye gani ke festival kata ke gejing temu kamut dang gejing lek kemen kumala ken meneh te gejing pelong ye gani ke festival gede ke promotion ya ke tourism dan ban promote ya ke tourism sport te hangni mentang idon bat ngi sukmen ban kaliang jong disiru la shimkia ne ke kam bat ye gani ke kam hi ngin koloi kat bala ngin persang ban ya syakmat ban penkre ye DPR ba kiwe jeng don kam nak benta banwan ra ke tourism sport nak benta ke jingmentoi jong ki pai ba no snong jong dong ka than ke jong hi bar koi te ki ngi don ki jaka ki bobon ko molong mane ketiga hajarong ni maurthut ke don ke viewpoint ke internet ni i ke ni ke temter sola ne ke terso bali but hang ni ha ke snong maurthut hi ke don ke krem lembet ke don ke ksai bat ki don ki mauksing bat kum ta ter ki jaka ke internet adu kata te ke jing pelong ni ke festival ngai skam ba kanon ra sisa ya ke jing mentoi na ke benta ki pai ba nong snong ya selesai la sisngi dangi la don le se moh ban pelong tourism spot ikani ki pai ba ki layo ban bu ki dukan ki layo ki yo kam yo jam hang ni ban yarap ban tre hang ni kalong ke jing mentoi nam ta ki pai ba nong snong te ni ke jing temu na kaliang jonga ko mu MLA jong ni ke than ban gentiu ya ke kam jong kai perthai ke sin ke ban kong ke bangi persang ke bang ngimpat judon menor hapo ke konsumsi ke jongi dengan ngai skam ba kumbau chief minister jongi ngilade ban yekren na kapor bat hapok house assembly rong la kren na kapor tinagaliang ke jong chief minister u Aiman Sim ban ya syakmat ikni ke kam te ngadon ke jingkan ban baskem. I believe in the leadership of our chief minister Shri Conrad Sangma. He'll do something regarding the fish fishery, regarding the tourist spot. We have so many beautiful places in my constituency. I believe under the leadership of Conrad Sangma we can promote the tourism in this area. Ngadon ke jingat ke baskamba la ke leadership ke jingalam jong Conrad Sangma kat u tourism minister ngila ban la ye ke ne dong ka than ke jong